khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Certificate of Election. I, Returning Officer for the 4 Mookaiaw ST Assembly Constituency in the state of Meghalaya, hereby certify that I have, on the 2nd day of March 2023, declared Shri Nujorki Sungoh of Mukhap Village, sponsored by the United Democratic Party, to have been duly elected by the said constituency to be a member in the Legislative Assembly, and that in token thereof I have granted to him this certificate of election. Jowai, dated 2nd of March 2023. Wa nyngkong nga kwah ïa khublei kyrpang ïa ki paidbah ba shong shnong ïong ka 4 Mowkaiaw constituency. Ïa biang ïa nga sa shisien ïa ki jingshaniah ha ka man ka u nongmihkhmat ka u nongïalam ïong ki. Ha ka jinglai ïong nga leh heini por pyrshang khreh shitom biang kat iwei ïa ki ïong nga. Mynta u pyndep ïa ki kam ka sahteng hapoh ka constituency ka Mayang. Ki jingkynthoh man normal ïa ki kam politics. Ym man ïa u pula. Nga sñiaw na ka liang ïong nga ym kwah u lam ne pynnoh ïa ki jingïathuh ka jingkynthoh ïong paralok. Na ka liang nga ong ka kam politics ka jingkynthoh man ïa shi bynta ïa kata ka strategy ïong ki don ïa paralok. Ka top priority ïong nga ka civil solution. Ka wa ha ka tam agenda wa mat ka kwah ka constituency ïong nga. Bun ïa ki sini ki border issue ha dau pyrshang ïong lam khmat ïong government ïong tau wanrah ïa ki jingsuk development ïong thai. Connectivity dang em katto katne ki surok ki ma dau pyrshang ïong bud din. Katto katne dau. Khreh shitom din. Thank you. Jingjop ïong u paidbah u lok u lak. Neibhah kane election ta ko eh tam. Ko waroh ki bru ki wan nabar wan thombor ki hapoh constituency ïong i. Te ki paidbah da ïoh ki ïa ki kam ki ïong i ha kine ki san tylli ki snem. Te u Blai hi wa em lang chirup wa i. Te i ïa ka jingjop, kane ka jingjop ta ka ïong u paidbah i nguh ïa waroh ki nongshong shnong ïong ka 7 Amlarem. Khamtam ïa ka War East ka wa da kit da bah ïa nga ha kane ka kynti wa da ïa ka. Ba u Blai wa em wa share lang ïa i, i poi ha kane ka jingjop. Ka jingjop to ym to jingjop ïa u jop. Hynrei ka jingjop to ïa u khreh ar chah le chah ban ïa wa man katne. I wan i wan u bym biang u nang pynbiang, i bym em leh to u thuh lad u pynem. Te i kam ki bru ki wa da em ha kane ka synshar ka khadar katto da 10 tylli ki snem da man nongmihkhmat wa kane i da tip i, i u thuh na bynta u paidbah. Te ka priority ïong i ka waroh ka development, thuh ka all round development na bynta u paidbah ïong ka 7 Amlarem, kamjooh leh ïa ka Meghalaya hi baroh ri. Ka jingmut ïa phi kamni na, katne ka election to da ïaleh da pra war. Haitai bun ki bru nabar wan theh poisa haitai ym tip sap de. Nga ïa roh pli ki wa duk ki wa chah. Ïeng kita nongrim ki wa ïa pyn-e ki 10, 15 hajar shibun la tang wa ki mong sokam ïa te. Ïeng ki nongrim ka wa to i to pynjop i ïa ka lawei ki khon ki kti ïong i, ka lawei ïong constituency, ka lawei ïong shnong ka thaw. Money power plays a very important role ka wa ïoh defeat ïa nga. But the voice of the people, ka sur ïong paidbah ïong ka 7 Amlarem klam che ka wa to ym em wa ïa ïa ka hok ïong u bru u thombor ïa ka hok ïong u bru. Ïa la pynrem boi.